Sajisin pat ni penpau jing sngawu yo play. Upal don kat lembat ni leng bag di kambet hi barok away. Bat uba penyo ene ka step bagin yo banya puson na kaktin ka jong play haga bakum kani ka por. Ki parlok ke bait ki bai ju it ban snap ya kaktin ka jong play. Leng bag good news TV jong ka jing sang samla ka jpis not sep ni. Kabo lam sapi leng bag ka program wan ban mani. Nga ai ku play pi baro. Haga kerteng ka jong try bat nong pen em jong i u Jesu Christ. Kebenta na kaktin ka jong play. Kabangi dan bani puson lengkat han ka step ka long. Na ka siti ka baar ka jong Paul u apostol. Syaki Thessaloni kelanong ka balai ka dekat ka ba khat riu. Kaktin ka jong play ka ong. Tiu try ka jing suk mauhi un ai happy kata ka jing suk halakas ni haki a baro. Kapang pedeng jong kani ka kubor hani ka por ka long ka jing suk. Hakani ka dekat upor ubau apostol. Uduai na ka benta ki banget ki badan ha Thessaloni. Bakin yo ya ka jing suk ka jong play. Bat upen kan mauru baka jing suk ka basisya kawan tang na utrai bat unong pen em jong i u Jesu Christ. Ki parlok ke bait ni em haka pertai haka baka jing suk kala jingai no nangi. Bat om don ke jing suk hakini kisni. Lagi ying kisem neka imlang kesak langru. Tungin pet menta ke kini ke jing suk. Kebakat kum keketin uplay. Ki parlok ke bait hakar kum perkat jong kini ke juk menta. Ke jing suk kemut kepor hakaba om don tma. Lani hakaba ka don ke jing snusngan. Kat ba ke Bible ke itu hangi. Ba ke jing suk ke don ke jing mut ke ba kam jeliu. Ke kintin jing suk hake Hebrew kadai ke kintin shalom. Ke bemut ke jing dap biang lani ke jing bit jing biang na dong sedong. Namar kata haba ki beriu ki penon kam ya ki kintin shalom. Ban ai ku blay ki weipat. Ki ai ke jing kit pok kit riang ya ki. Kebakin thup ya ke jing kot jing kia. Bar ke jing man bha haka jing em. Haka testament berim. La penon kam ya ki kintin jing suk. Ban batai ya ke por ke ba om don tma. Lani ke por haka baka don ke jing ada ke ba biang. Na ke jing wan tur ki merat klau. Ne ki nong syur. Ke jing dap kerhai jong ke jing im haki liang baro. Kaya sok bat ke jing suk ke ba ublay u ai. Ublay u ai ke jing suk ya ki tu ke ba im. Kat ba kum ke mon jong u. Bat ki ba yai ne ha u. U ai ru ke jing suk ya ki tu ke ba im haka hok. Bat ke jing shisha. Hene ki tu ki bom ko ngu yo blay. Bat ki ba bom man. Kin om don jing suk. Ublay ula kular ban ai ke jing suk haki khon Israel. Kum si benta jong ke jing yate jutang jong u bat ki. Ya ke jing yate jutang hapring ublay berus im David. On pendap haka jing wan u Mesaya. Na ke ying u David. Ya uba on kot us im ke jing suk. U Isaya ula pen benaru ialah ke jing kular ke jong utrai. Ban ai haka Israel. Ya ka jing suk ka ban ne junam. Ke jing suk ka ban ne bom jukot. Na ke benta upat lang jong u. Haka testament ka batmai. Ke jing suk ke mut ke jing bom don jong ke jing yakin at hapdeng ki para beriu. Lani hapdeng ki jat ben riu. Ki babun na ke siti ke jong Paul ki kentu ki Kristan. Ban ya im ha ke jing Yesuk. Da ke bapdiang bat i ki para banget. Wat hapdeng ki jing ya per. Upor u kentu ro. Bagi Kristan ki day bandan ke jing Yesuk.
wat bat ki bri ke ba persang ban pensniu yaki namaru blai hi unsa bishar yaki jing le jongki u Chris lawan kenang sakapertai banlong unang penyesok apdeng blai bat ki bri baro kene ke jing sok kami na ke jing mam bat ki kun ke jong blai ki dei ban le dra yakani ke kubor jong ke jing sok bar ke jing map ke jong blai seki wei pat hau Jesus Christ ni dan ke jing sok badu blai bat hu ki bri baro aka pertai kila ban ha ke jing sok bat ke jing shong sok ki parlok ki ba in kene ken ke dei ke jing sok ke ba shisha kabami na utrai but nong pen jongi u Jesus Christ ubalasha yap yelade halor kading pna uniken ulong us jong ke jingsuk bar ubakular ban ai ya kata ke jingsuk ke basisha na ke benta kibriu hakani ke pertai kene ke dei ke jingsuk bagan jaman sim ke bakitu ke balapdiang ya u Jesus Christ kiyo mat bakan long ke bapalat ya ke jing sempang baro bat ke bala ban ri jai jai ya ki dot note bat ya ke jingmut jing perkhat ke jongi ke bahu Chris Jesu kene ke jing suk kam long kum ke jing suk ke ba ke perthai ke la ban ai henre ki so bat ki ki bakan jaman si ke bam dei jong ke perthai Jesu ang halaki jong ki senran ya ke jing suk nge ino api om kum ba ke perthai ke ai ringa ai manga happy ya ke gospel u Jesu la tip kum ke gospel jong ke jing suk perkitu ke bapen yesuk kinyo pediang ya ke jing kerku jong play but on khot ru ya ki khon ki jong play namar kata to ai bangin yo diang ya ke jing suk ke basisha but to ai ba ke jing suk ke jong u play but ke jing suk kebalami na utrai pang pen imju Jesus Christ kan sensyar ke dot non jongi hakipor baro ublai unkerku naga benta ke buram jong u amen tu ye tuai au blai baruk pa u jongi ba peneng ni aingu ya me ko kinran be isin pat ngani ke por jong ni ke stam ka ba me atrai me penla yangi bengin puson na ke tin ke jong me kabapen kan mau hapdeng jongi sapang ke jingsuk ni aingu ime ko kan rat le makaktin ke jome kaba hikai yangi banang no kami ke jingsuk ke basisha ban hoi ko trai ke jingsuk ke basisha kami tang name utrai pan jongi u Jesus Christ ablai ni ima ke perthai hakaba ke jingsuk kelanang pet jengai no na ke jing jongi kum ki priu ni ema ke perthai ke badap tang ke jing ala la kalong ha ke jing simat ha ke jing ya dai para priu ha ke lang ke sa lang wat ha ki ying ki sam ke jongi au play ke jing suk kelanang pet jengai no au play dwai namar kata to ai ba ke jing suk ke basisha ke ba me melakular lagi jong ki senran kan yo jaka ha ke jing ke jongi para pedeng ke perthai ke bom don ke jing suk nekin ma di ke jing suk ke basisha ke batang na meken long le merkar ko trai le merga singi bahar ko wei isyanya iti ke jialam ko jome na bakting jis ku dwai amen